Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ginong penya ke Mountain Sports Club lingbao ba KL Lingdo Tournament Secretary bat ba bakhan Lingdo Secretary negasngi ha ka jingelang ke blalong ha Mountain kila pentepat ba ka jinga kun final hapdan ka 6 United FC na Smith persya ka Setlung FC na maungap kanalong ha ka Arthric no pra ha ka por shibeje no phaisngi hamadan Maupulun Mountain Southwest ka Sales District. Kumta na kaliang ka Mountain SC ka khot pat kawer ya kipat ba rew eat football jong ka dong kathan bakinwan man saki de laki jong ki kamat ya ka te jing la ka final but Mountain Sports Club klapen tep ru baka baidong ikinong pet kai ha ka te sngi kalong san phau ting ka marwe te hakabun kong nagalian yung ka Mountain Sport Club ni don de kapor ban pentip ne ban penbena na kabanta yung baro ki pat reach football ki bajuan ban sakhi ya kane ka tournament ka ba la penlong nagalian yung ka Mountain Sports Club ha ka ba kani kadai ka sin ka ba riu Anisha kadai ka tournament yung nam arajar ka kandai ajar pau hay ka daw jong jing don jong ne ka lockdown ka bangila penbet insya nam arajar pau ha bunai march ka pratrik te hendrai yum simla shu ban penilek kai nama jing don no jong ni covid khat khandai tin mar kata menta nakaliang jongi ka Mountain Sports Club ni la sim ya ka jingakut bangin yo ban penilek no ya ka final ka bandai ha ka arfo artarik jong nu bnai Desember arjar arpoe te nakaliang jongi kum ka Sports Club ni don hangni adu General Secretary Finance Secretary dan ki treasurer ni don lang hangni por ban ai jing penbena ni sim ya kani ka kabu ban penbena na ka benta jong baro ki pait riu ich football laki long ki bana jan ni ki long ki bana jangai ru ki baju don bentalem bat ni ha ki snem baro ki lejno ha ka baki juan ban Christian ni ha kani ka madan gajungi bane simenta bane ai mensimingi ha ka ba kini ki tournament ki bladep ki long sha ki ba job da ka jing Christian bada ka jing don bentalang jong ki pajba ki ru ich football na ka dong time bada ki ba sa jingai ru te ka por lingba jong kani ka janmit ni shim ya kani kalat ka kabu ba khnang ba baro ki pajba ki riu ich football kinyo i kin tip ba lengba kani ka lat pathai ku bor ki sotip ba ka arfo artarik kan day ka final hapreng jong ka 6 United na Smith persya ya ka Setlung FC na mongap bat ka jingla kai kan sedang betik hakapor shibaje te nagaliang jongi kum Sports Club ni khot ni wer sobha ya baro ki pait riu ich football bakin wan ban sakir la jogi khmat kumba ki juwan ki por baro hak baki yo i ya ki jingla kai ba ki long lucky draw ki price hak bede ba lucky draw ki long likely ki bai nang ta ka we ka Scotty bat ki don ki we ru ki ki busket la ne ki jing ai sobha ha ka te ka sngi te kumung laong ba kan ka lucky draw kadai ka ju hi jong nu snem arjar ka khandai arjar pho te ha ka te ka sngi ru ngindang di biang ya ki tiket lucky draw te pajba anget ba kan long ka jing sotanat lada ki wan simta bat ki tiket ru ngila pen krek na ka ki lucky draw te ngi khot i wer ya ki pajba ki wi football baki dio ban wan simta na ka benta kan diga tiket lucky draw ru kan long ka bok kan usip na ka benta jong way per way kinong pe kai ha ka te ka si ka jing pentip jing penbena la ne ban yathu ya baro ki wi football ba ka price ka total price jong kan ka tournament junus nam arjar khandai arjar phau ka de saulak san pho hajar but ka nong job ka winners an ka champion ka de lailak si pho hajar but ka runners up kadai silak
Sopoja. Kador jong tiket harga tiket sengi nak bentar kini wet pekai. Kalong sanpo tengka kawe tiket. Ti ngangit ba kani ke sanpo kampat long kawa. Kia du kata-kata ti henrei kan long pat ka jing Krishan yangi ka Mountain Sports Club. Bada ka jing wasi bentar jong kiru football kan long ka jing yarap ber ka jing mentoi yangi ka Mountain Sports Club.